blay sin patakaning pon ta nam ta para man sem ki kodol i jung tuan but ai ngui blay bla ai pa kani kala sin pat chim ke chogi ka bangin yo sin ni kom kani kala bangin yo shakti punan buram ka teng tuan but kerman ba tingba kani ka pol ka chingkur ku ka jung tuan nam ta joki ki basngap ni tin ke jong blay yang ka chi hikai chu tin ke jong blay ngaran lambat ngai ka tin ke jong blay ya pa ni sam lambat pi ni pon ta na ka shi ke jong po nong rum nong wa khat ba tin jong blay ka ong kom ni but tuat pun srem rin kat yala de berkani partai ne tu pun ladur no yala de gen da ka ching pun tmai ye ki ching mut jong pi nang ba pun yo tip ka ba kum no ka long kamon jong blay ka ba phap ka pun so bha ba ka ba chanai de tuat pun srem rin kat yala de ba chani ka partai ong ka tin ke jong blay ndeng dan kam mat ka ladur no yala de ka ning kong nado ka ching mut jong khat ke jong ni ba kum no ngin perkhan ba ding ba ka ching perkhan ka ba ngidon ya kata kum no ba ngin le ngin yai ha ka ching em ka jong ha ba ka jong te ha ka ni ko bol tang ka ban ong to wat ai ba ngin pin srem yala de bat ka ni ka persai ke ba ka persai ka le ke ba ka persai ka perkhan ke ba ka persai ka kran ke ba ka persai ka trai ke ba ka persai haki ki benda ba ka persai ka le wat ai ba ngin pin srem kat yala de bat kani ka perthai nama ki ki jong kani ka perthai ong ka ti jong le chi sin si kin san cha no bat kin sa do no kin sa dam no kita ki polo ki jong kani ka perthai andrai ai ba ngin la dur no yala de gen ya na kita ki polo jong kani ka perthai da ka ba ngi kin tait no da ka ba ngi weng no yala de ani da ka ba ngi pen thamai ha ka ko khat ki jong ni nakabang ni no ya kita ki jing mo jong ka nama ka tin jong le ko ang ni naka city ban kong jong yones kalau nang ba an ka khasan terjar ka ang nim piwat ja ka perthai lemne ya kita ki ba ha ka ka perthai lada ulu ulu ya ka perthai kata ka ching ba kam don chu au namba baro ka ba ha ka perthai jing ba prai jong ka do ka jing pa prai jong ki khamat bat ki jing salong kelas ka jing im kamlong no pa handai na kata ka persai bat kata ka persai ka ya jano kata ka jing pa prai jong ka pi ki boro kebetulan ha kata ka persai kita ka jing pa prai jong ka do jing pa prai jong ka khaman kita sisin ke si kin saja no kita ka jing sarong kelas pang ka jing im kita kin saja no handai ka tin jom le ka ong Henry uta ubayele ya kawan ublay uyay sa pam jukon koki para man sem ka panang ha kani ka pon ta tin jong le ka bu ka jingkum tu nam ta jong a jong hi ba ngin ku wanum pin srem ring ka jala de ba kani ka perthai na bon ba hangni ki sim ta ki reu ki buat ki i ba ki pa ban pin buat ya ke ba ka perthai ka le ba ki ka ba ki we ki le ni dan kam ya ban ka lail de kanang ba ki nyo ban tip ya ka mon ka jong le ka ba bha ka ba pun semua ba ka ba janai de lada manga bon ma pingin pun kelano ya la de na kani ka perthai inum la ban tip ya ka mon ka jong le Henry jar uba ya le ya ka mon ka jong le u ye sa pam ju got ong ka tin jong le lem dangi pun keladur ya la de lem dangi pun thamai ya la ka jong ka jing im ka jongi ya la ka jong ka jing mut jing perkhat ka jongi ya la ka rukom trai ka rukom ta ka jongi ya ka jing im ka ba jongi Kaba mala kasi minum la bantip ya ka mon ka jong blay dan ta jong ha jong pi ni dan kam ya ka ban pun kala dori la de ban ka kwa ban ong ha kani ko wanum put wanum shim ya ki boro ki maka perthai ka le wanum pun put iki namal kita kin sai lang sha ka jing jot yang ha pi habang himat hapdeng ki jing kerdu hapdeng ki jing sa ki jing te jing khom ha ka jing im ka jongi nengi dan kam ban pen keladur jala de dan kam da ka bagi phai sha boleh kidan ki brio ki ba bot ya ka perthai ya ka jingle jong ka perthai kidan ki ba pang ba sistem ki wari ki nong sumar ki sate satu ki pule ya ka spa ba au wat kata de ki le ban pha ka nya
kilek ban phat duai ban kilek ban le kita ki bolok ki bab soha kan kaman ke jomblei dan kam ban pen kalai kita bolok habang ni man ek pring jing kudu ha ka jim ke jungi idan kam ban pen kalai la di dak bangi phai shu be ne ki dan ki para man seng ki ban nan pring ke jing kat pring ke jing dum ki pen buat ya ka perthai ke ba ka perthai kala ki pen buat ya kata ban kata ngan ong yi phi ko ki para man sim kan ka ma tam nam ta ka jing ke junga chu phi kham tam kum ki bangai ta ka nyalam yang ai phi sha ka jing jam baki ki borok ki jong ka perthai ong ka tin jom le kata kam dei ka ba wan now play kita ki jing ko brai ki jing sarong bat ki jing kwan men toy ni kim ta ter ter ki jing sneu kam dei ka ba wan now play ni ka wan soitan o ba pen thame yang aba ye phi ya ka bangin buat ba ya bangin le ta le ngi dan kam ban hit bahaya la di dan kam ban tip bahaya la di ya ka bangin dan kam ban le kata ni kon ka mon ke jong play ka bangin le ka bangin dan kam ban shania ban IT le ya la di hak try hak ji na try tip kam ha ya ya ka ji na we badan hak kris nong ching thau bat thmai ang ka tin ke jong play dengan dan kam ni dan kam ya la di bangin IT la di hak kris na bangin long kita ki jing thau ki bat thmai try an ban thmai ya ka ji ke jong try ne ban ku ne ban kristian ya ka ji ke jong pi ku chi su ong to pin wa chwai ya ka hak bai ka hima ka jong le ti ki bro ai lang tam wan hanga pi ki ba thai ki ba khia ka ching kit dengan ai ki jing ja thai ya pi to bread hanga ki jing khusai ki jong pi ba ro hanga ngalong no suma su ke na ai mangai ki jing su am ma ka ta ka perthai kai ai ma ong u chi su try chu dan kam ban pen kalai la di ban pen num srem chu la di ba ka ni ka perthai ka dap apa deng ki jing khuslai kon ai bangin khuslai na chi su ong bread hanga ki jing khuslai ka perthai ka wat ya ka jing su ka kloi ban shimi kila tilti ki bam yadai ka kum kaman ka jong lai o ka mare shalum chaneng ka lungber jing ma jing khat dei wan ai bang mangiru in pin bot nang ya kata dei ngin ka man pin kalai la di dak bagi wan ajan jong trai dak bagi itep ya ka man ka jong trai ke ka man ka jong trai dan nam ta ka ching im ka jong a nam ta ka ching ka jong pi bangangai scam haba pipin keladul ya la di haba pipin ken ria ya la di haba pikin tai ne ya kata ki bro ki jong ka ba kenja do ha ka jing ka jong pi pin siam ya nyom ha ki jing ka ku ba krau ba ble ne ki kam ba ha jing ka jong pi la pi dan ha kana no ka benta ka ba pi ya ha ka jing ka jong pi ka ba pi ma ha ka jing ka jong pi la ka long ni long sem ka trai ta ka ni pule ka jong pi la ka long ha kana no ka benta ble le ki kam ba ki jong ku nam ta ka jong pi u ble unjungo asut na ka khat beneng yang ha ba de pi langi la long em ki ba siam hang la long em ki la kloi ban IT ya la ka jung jing em ka jungi xiao chi su ko ki para na ko panang ha ka ni ka pon menta wan pen stream ya la de bat ka ni ka perthai ni tungin lador kana bangin yo tip ya kata ka mon ka jong blai kalong ka ba bha ban ka ba pen sngo bha yang ha ba de pi ka mon ka jong blai kan pen sngo bha shisha ya ka chi em ka jong pi bat kalong ka ba jalan kalong ka ba biang tam ha ka chi em ka jong pi ta ngile ya kaman ke jong play ha ka chim ke jingan nanti ke jingi ko man ha bat abang ile ke man ke jong try pin siam ya ka jing kurku pin siam ya ka jing suk pin siam ya ka jing kemen ha ka chim ke jong pi ha ka long ya song sem ke jong to wat ai bangin buat ya ka wat ai bangin pedang ya ka lenti ke jong ka perthai wat ai bangin buat ya ka lenti juga jing de wat ai bangin buat ya ka lenti jong paman ha ka chim ke jongi ande pin kala dor ya la di dah ka bangi kiar na kita ki eki bolong ba dah ka bangi penbek ya la di i IT i wan hajan jong try ha ka ji kan ni ka dei bentang ka bakak tin jom keren ya ka ji bangi dan kamat pen kelador ya la di nang bangi nyo bentem ya ka mon ka jong le kalau ka ba ba kalau ka ba pen so ba kalau ka ba biang tam ya ngau pi ka mon ka jong le kadi ka ba biang tam ka bam dan jing tuna ha ka ji mu jang a jong ta ngi wa choi ka hok ba ka hima ka jong le sa ai lang tam ki bolong ka jing ku ka jong play kalang ba slay bat kalang ba tam iki kadan kam yang awi bangin wan ya ka mon ka jong play in song ha ya ka mon ka jong ha ka jim ka jong play unyo ya la jong ka buram play ku ya ka jim ka jong pi bangangai scam haba pi pin kala dur ya la de haba pi kentai pi num flem chu ya la de ka kan ka perthai
pencem yang kecingkela, hak jim ke jongpi, hak longi longsem ke jongpi, hak tray ke ta, hak jing pule ke jongpi, pencem yang kecingkela, pencem yang kambak ke jongpi, hak jing yang lentik ke jongpi. Ule penyo yang jong ke puram. Dan dua nam ta jongpi, badan paling kecing pang sistem, badan kam yang kecing kesan ke jong tra, yang kecing ule penyo untuk kudo yang jim ke jongpi, hak jim ke jongi. Nga ai ngo ime ko try ni ko pon ta ko bang ayo able yang sama tin ke jome sepang jing pen keladur iladi ko tai na ba inum pun srim iladi ba ni ko pertai ai ba ka pertai ka le wat ai ko pa bangin le kita bodo wat ai bangin good kita bodo ai ko pa bangin le ka mon ke jome ki so hai men man jaru ba ye le ka mon ke jome ku ye sa si ki pom ju ko ka tin ke jome ba la lagi le ka mon ke jome ki so ba ni ko ya me ko try bi junga ta ka der ke jing kudar ko bas kam dan able junga kanong ka bakrau ko try bi junga ka bangin yo la ka long ka jing suk ka jing kemen kham ta me ka bangin yo ya jing pen em ka jong me la bangin le ni ko mu ya ka mon ko ku do me ko tai ki men sim ki jong me ki ba yo sko ki ba pnyang ka tin ki jong me ba ki ba shak skor ko tai bu junga men ku ki ba pang ba sitam men ku able ki na pring ki jing e ki jing le ka jim hak long lo sem ka jong ki ko tai men like ma me ko tai bi junga na dei ma me ble ko suma so ke ya ka jing im ka jong ni la ku do me ko ba ya kan ni ko ko tai ngata ai ti no jing pnya ki jong ai ba jing suk ka jong me ko tai ka nya sen cha bo jing ki men se ki ba ku la ba ya ya ka tin ki jong me ha ka ka tin ni chi su ko blen ku ya pi baro ba sha sko ba ki ba ya ya ka tin jong me nam ta ka buram